Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki para bangeit ba ïeit, ka khubor ha kane ka por ba mynta, ïa kaba U Mynsiem jong U Trai u ai, kaba ngan ïoh ban pynsngew hapdeng jong phi, ba ngan ïoh ban sam ruh hapdeng jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem U Blei, u pynkhih ïa ka dohnud jong nga, u pasiaw ïa ka dohnud jong nga, u ai kane ka khubor ba ngan ïeng ha kane ka por hapdeng jong phi. Ko ki ba ïeit ki jong U Blei, ko ki ba siewspah ki jong U Trai, ko ki khun ki jong U Blei, to sharai ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. To sharai ïa ka dei ka jingngeit kaba phi la ngeit ha U Trai Jisu Khrist. Naba ka jingwan ka jong U Blei phim lah ban tip lano kan jia. Naba ym don ba tip ïa ka por, ym don ba tip ïa ka sngi. Nga ong ïa phi, ka jingwan jong U Trai ka jia kyndit. Khlem da poi pyrkhat, khlem da poi pyrkhat kan jia. Dei te ka daw U Mynsiem jong U Trai u ong, to sharai ïa la ka jong ka jingim, sharai ïa la ka jong ka jingngeit, ka jingrong noh kaba la hajan. Bad kane nga ong ïa phi, kan jia, kan long. Bad ka jingjia kane bad kan long kane ka long ba phim lah ban tip ïa ka por, phim lah ban tip ïa ka sngi. Kane ka jia kyndit. Ïoh shibit kan jia, ïoh lashai, ym don ba tip. Ka turoi kan sa riew. Phin sa ïohsngew, kan sa riew ka turoi. Kita kiba siewspah ki jong U Blei, kita ki khun ki jong U Blei, kiba ïeit ki jong U Blei, kin sa ïohsngew ïa ka jingriew ka turoi ka jong U Trai Jisu Khrist. U Mynsiem jong U Trai u ong, ha kane ka por ba mynta, sharai la ka jong ka jingim, sharai la ka jong ka jingngeit. Ïoh un wan kyndit, ïoh kan jia ka jingrong noh kyndit, ïoh kan riew ka turoi kyndit. Ïoh U Blei ynda u wan, ïoh un shem ïa phi ba phi ïohthiah. Lada U Trai ynda u la wan ban rong ïa la ki jong, lada u shem ïa phi, phi ïohthiah. Kaei kaban jia ïa phi para bangeit? Kaei kaban jia ïa ngi, ko ki longkpa, ko ki longkmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang? To sngap ïa kane ka khubor ka jong U Trai. To sngap ïa kane ka khubor ba U Mynsiem U Trai ai. Ngan pynsngew hapdeng jong phi, ngan pule hapdeng jong phi ka jingkren ka ktien ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Shim ïa ka Baibl jong phi, shim ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule lang bad nga kane ka por na ka Gospel jong u Markos, 13 ka lynnong, ka dkhot kaba 36 bad 37. Sngap, ngan pule. Ka ong kumne: Ïoh haba u wan kyndit, un shem ïa phi ba dang thiah. Sngap. Kata ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi. Kane ka ktien ka jong U Trai kaba mih na ka dohnud ka jong U Blei, kaba kren da U Blei, ba la kren da U Trai jong ngi hi. Ïoh un wan kyndit. Ïoh un wan kyndit. Ïoh un shem ïa phi, un shem ïa ngi, ïa kaba ngi nang ïohthiah ha kata ka jingkheiñ sting, ha ka jingleh sting, ha kata ka jingim bym suidñiew, bym patiaw ïa ka jingwan ba arsien ka jong U Trai, ïa ka jingrong noh bad ïa ka jingriew kata ka turoi ka jong U Blei. Nga ong ïa phi ha kane ka por ba mynta, ko kiba ïeit ki jong U Trai, peit ïa lade. Da lade ïa lade dei ban ïeit. Bishar ïa la ka jong ka jingim. Man ka sngi man ka por nga ngeit na pdeng jong phi, phi ïohi ruh ka ktien jong U Blei, phi pule ruh, Phi sngap ruh lyngba ki shakri ka jong U Trai ki ïalap ïa ka jingrong noh, ki ïalap ïa kata ka jingwan ba arsien ka jong U Trai. Ïoh lehse phi la sngew parabor juh shi juh bad ka la long mlien ïa phi, phi la kheiñ sting. Ïoh lehse phi la kheiñ sting. Ïoh lehse phim patiaw shuh. Ïoh lehse phim suidñiew shuh. Ïoh lehse phi ïohthiah ha kata ka jingim. Te lada phi long kumta, nga ong ïa phi kaba ma, lada U Trai un wan, kaei kaban jia ïa phi? Dei te ka daw U Mynsiem U Trai ong, sharai la ka jong ka jingim, sharai la ka jong ka jingngeit. Peit ko para bangeit ba ïeit, ïoh lehse phi ïohthiah ha kata ka jingim bad ka jinglong kaba tlot, ba tlot. Peit ïa lade. Ïoh lehse phi ïohthiah ha kata ka jingim kaba tlot ban peit ïa lade. Phi sngew tlot ban shakri ïa U Trai. Phi sngew thait ban shakri ïa U Blei. Phim sngew bang shuh ban shakri ïa U Blei. Phim sngew bang shuh ban pule ka ktien jong U Blei. Phim sngew bang shuh ban duwai. Phim sngew bang shuh ban leit sha ka jingshakri. Phim sngew bang shuh ïa ki jingrwai, kita ki jingrwai ba kynja mynsiem. Ïoh lehse kan long ka jingim jong phi ka long kaba tlot kata ka jingïadei bad U Blei. Peit bha ïa lade. Ïeit bha ïa lade. Bishar bha ïa lade. Kylli bha ïa lade. Lada phi ïohthiah ha kane ka jingim jinglong kata kaba tlot ban shakri ïa U Trai, te lada U Trai un wan kyndit, lada ka jingrong noh kan jia kyndit, lada riew kata ka turoi ka jong U Blei kyndit, lada phi ïohthiah kata ka jingngeit jong phi ka long kaba tlot, ka jingim ka jingïadei bad U Blei ka long kaba tlot, ka jingshakri ïa U Trai ka long kaba tlot, kata ka jingim ban im bad U Blei ka long kaba tlot, kaei kaban jia ïa phi? Kaei kaban jia ïa phi? Dei te ka daw U Trai ong kumne, sngap, ngan pule hapdeng jong phi kiba ïeit ki jong U Trai. La kaba nga ong te ha phi, nga ong ha baroh, to sharai ïa la ka jong ka jingim. Peit, nga ong ïa phi, kane ka jingim jong phi, haba phi la shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Trai, phi la pdiang ïa U Jisu, phi la bud ïa U Jisu, phi la im bad U Jisu, te ngi hap sharai parabor ïa kane ka jingim jong ngi. Ngi hap ïeit parabor ïa lade. Ngi hap peit parabor ïa lade. Ngi hap kylli parabor ïa lade. Ba nyngkong hi nga ong ïa phi, lada phi tlot ban pule ka ktien jong U Blei, phin ym ïohi ïa lade. Lada phi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, phi sngew bang ban pule ka ktien jong U Trai, phi sngew thiang ban pule ka ktien ka jong U Blei, phi sngew ïeit ban pule ka ktien jong U Blei, phi ïohi ïa lade. Namar ka ktien jong U Blei ka long kum ka ïit. Haba phi ïeng ha ka ïit, phi ïohi ïa lade. Lada phi ïong ruh phin ïohi ba phi long ba ïong. Lada phi lieh ruh phin ïohi ba phi long kiba lieh. Ka ktien jong U Trai ka ïit ïa ka jingim jong nga, ka ïit ïa ka jingim jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi sngewnguh ïa U Blei, ngi don ka ktien jong U Blei. Lada ym don ka ktien jong U Blei, ngim nang te ban ïohi ïa lade. Phim nang te ban ïohi ïa lade. Ngi dei ban sngewnguh haduh katta katta ïa U Blei. Ngi dei ban ainguh haduh katta katta ïa U Blei. Namar don ka ktien jong U Blei. Ka don kane ka ktien ka jong U Trai. Nga sngewkmen ha ka jingim jong nga. Phi tip ne em para bangeit ba ïeit? Nga sngewkmen ha ka jingim jong nga. Balei nga sngewkmen, phi tip? Namar don ka ktien ka jong U Trai. Don ka ktien ka jong U Blei. Peit ïa lade. Ïit ïa lade. Namar kane ka jingtlot, kane ka jingtlot kaba ap, kane ka jingtlot, phi tip ne em, kane ka jingtlot ong, lada ngi ïohthiah ka jingtlot, ka ap jingma bha para bangeit ba ïeit. Kane ka jingtlot, lada ngi ïohthiah kata ka jingtlot, ap jingma bha. Nga ong ïa phi, wat long ki briew kiba ïohthiah ha kata ka jingim ka bym suidñiew ïa ka jingwan jong U Trai, kiba kheiñ sting ïa kata ka jingwan ka jong U Trai, kiba leh bym patiaw ïa kata ka jingwan ka jong U Trai. Wat ïohthiah ha kata. Nga ong ïa phi, wat ïohthiah ha kata ka jingim bad ka jinglong ka jong phi, kiba tlot ban shakri ïa U Trai, kiba thait ban shakri ïa U Trai, ba kiba ïohthiah ha ka jingtlot, ba kim sngewbang shuh ban pule ka ktien jong U Blei, kim sngew ïeit, kim sngew thiang shuh ban pule ka ktien ka jong U Trai, ki bym sngewbang shuh ha ka jingduwai, ki bym sngewbang shuh ban sngap ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad wat ïohthiah ha kata ka jingtlot ban im kata ka jingim bad U Blei, ban ïaid bad U Blei, ban shakri ïa U Trai, ban bud ïa U Jisu. Wat ïohthiah ha kane ka jingim kaba tlot. Nga ong ïa phi ko kiba ngeit ki jong U Blei, ko kiba ïeit ki jong U Trai, lada phi ïohthiah ha kata ka jingtlot, ha kane ka por ka dang don ka lad, dang don ka lynti, dang don ka kabu ïa phi. Nga ong ïa phi, to kyndit bynriew noh. Kyndit bynriew noh. Kyndit bynriew noh. Lada U Trai un wan, lada ka jingrong noh kan wan, lada riew noh ka turoi, lada phi ïohthiah ha kata ka jingim bymsuidñiew, phi ïohthiah ha ka jingtlot, lada U Trai un shem ïa phi ha kata ka phi dang thiah, te kaei kaban jia ïa phi? Sep ei ka jinglong Khristan da ki phew snem? Sep ei kata ba phi ong phi ngeit, phi ngeit da ki phew snem? Ha kaba kut, ha ka jingrong noh, ïoh ngi shah ïeh noh. Ïoh ka shah ïeh noh. Ïoh ngin shah kyntait. Ïoh ngin shah ïeh noh, ïoh ngin shah kyntait. Dei te ka daw ba U Mynsiem jong U Trai u ai kane ka khubor ban pynkynmaw ïa phi. U ai kane ka khubor ban pynsngew hapdeng jong phi, ba phin sharai ïa la ka jong ka jingim, phin sharai ïa la ka jong ka jingngeit. Ko ki hynmen ki para kiba ïeit ïa U Trai, U Jisu u ong kumne: Ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga. Ynda u la wan, u ai nong ïa uwei pa uwei katkum ba long, katkum ki jingleh ki jong u. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, ha kane ka por nga ong ïa phi, nga kyntu naduh ki long kpa haduh ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba ïeit ki jong U Blei, ki siewspah ki jong U Trai, ki khun ki jong U Blei. Pynkhreh ïa la ka jong ka sharak. To long ba la ready ïa la ka jong ka sharak ban ap, ban khmih lynti ïa uta u nongpynim, nongsiewspah, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist, ïa kata ka jingwan kaba arsien ka jong u, ïa kaba un wan ban rong noh ïa la ki jong. Un wan ha ka bor bad ka burom kaba khraw. Ha ryngkat ka turoi phin ïohsngew. Kita ba la pynkhreh, kita kiba la ready, kita kiba la kloi, ha kata ka sngi kin ïaleit lang, kin ïaleit lang bad uta u nongsiewspah, nongpynim, U Jisu Khrist, sha ka burom ka jong u. Kita kiba ïohthiah, ha kata ka por ba un wan un shem ïa ki lada ki dang ïohthiah, kin kyndit bynriew bad lap sa tang ka jingbabe. Bad lada babe makna ruh, kumno ngin ong? Ba la kyntait da U Trai te ym don lad shuh. Te ko kiba ïeit ki jong U Trai, pynlong ïa lade uba sharai ïa la ka jong ka jingim. Sharai ïa ka jingngeit ha U Trai Jisu Khrist, ïa ka phi la ngeit. Bat skhem, ïeng skhem ban shakri ïa U Trai. Ka por kaba ngi don ba mynta, ka por ba kordor shisha ban shakri kham bha ïa U Blei, ban shakri janai ïa U Blei, ban shah shitom na bynta U Trai, ban im shitom na ka bynta ka jong U Trai, ban leh shitom na bynta ka gospel, ka jingpynim, na ka bynta ka hima ka jong U Trai. To ngin ïa trei shitom na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Bud ïa U Jisu da kaba len ïa lade. Shim ïa ka rai, ka jingkut jingmut ban mareh sha kata ka thong kaba khot ïa nga ïa phi sha kata ka jingim bymjukut, sha ka hima ka jong U Trai. Kane ka khubor nga wanrah ban pynsngew ban sam hapdeng jong phi, ïa kaba U Mynsiem U Trai u ai, ïa kaba U Mynsiem jong U Blei u ai, ba nga pynsngew hapdeng jong phi, ko kiba ïeit ki jong U Trai. Pdiang kane ka khubor ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Te to ha kane ka por ba mynta ngan duwai na bynta jong phi kiba sngap, kiba shah shkor ïa ka khubor ka jong U Trai. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap A Blei ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep kiba rit, kiba sngap bad kiba shah shkor. Kyrkhu ïa ki A Blei. Ai bor ïa ki ko Trai ba kin sharai ïa la ka jong ka jingim, kin sharai ïa lade ba kin long ba la pynkhreh, ba la ready, kin long ba la kloi ban ap ïa me ha lano men wan Kynrad ban rong noh ïa la ki jong. Trai Jisu, kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh kane ka por. Ka burom nga ai sha me, ka jingnguh baroh ngi ai sha me Trai. Na me A Blei nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Mynsiem U Trai u wan ai ki khubor, nga nang kohnguh ïa U Mynsiem U Trai. Nga nang ïoh ban wan sha phi ban pynsngew ïa ki khubor ki jong U Trai. Na bynta ka burom jong U Blei. Amen.